khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Synjuk ki Nongñiah Taxi Sor bad Khapsor ha ka sngi Balang, ka 2 tarik u Ïaïong 2025, ka la leit ban ïakynduh ïa u Executive Member ka KHADC, u Bah Winston Tony Lyngdoh, uba dei peit ïa ka tnat khaïi, halor ka jingbud dien la slem, ha kaba ïadei bad ka jingwan rung kyrthep ki bar ri bad bar jylla hapoh kane ka jylla, ban kamai taxi khlem ki kot ki sla kiba biang. Ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor, u Bah Shimlatlang Rynjah, uba dei u Working President, u la ong ba kane ka jingwan ki briew ba na bar ri bad bar jylla ban wan kamai be-aiñ ka la ktah shibun ïa ki para doh para snam jong ngi, kum ha kane ka pyrthei kyrduh kam, ha kaba la shah knieh noh ïa ka pliang ja jong ngi da kitei ki riewpoi ei. Ka seng ka la pynkynmaw ba mynha ka 25 tarik u Nailur 2024, na ka liang ka Council ryngkat bad ka jingsynran ki dkhot jong ka seng, la ïoh ban khynra labour license ha katei ka sngi ha ki thaiñ Rynjah, Laitumkhrah bad Nongmynsong, ha kaba la ïoh bat kumba 100 tam ki taxi ïa kiba la ñiah da ki bar jylla kiba khlem don ïa ki labour license. Hynrei kaba pynlyngngoh pat ïa ka seng ka dei haba bud dien biang, la lap ba kitei ki juh ki driver kiba shah bat ha ka jingkhynra tang hapoh ar sngi, ki la ïaid kamai sa huh biang ha surok, la ong u Bah Shimlat. U la ong ruh ba hadien ka jingleit wad jingtip biang jong ki na u Executive Member barim ba dei peit ïa ka tnat labour jong ka Council, la shim pynban ba na ka liang jong u um don jingtip ei ei, kane ka pynpaw ïa ka jingbym shim khia ka Executive Committee kaba la leit. Kumta ka seng ka kyrmen ba kane ka Executive Committee ba thymmai kan shim khia ïa kane ka kam, khnang ba ki paidbah ka jylla kin ym kyrduh kam kyrduh jam. Kumjuh ruh u Bah Shimlatlang u la ong ba ki bar jylla kiba ñiah taxi ha Shillong ki wanrah sa ïa kiba ha ïing namar bym pyrkhing ïa ka labour license. Em, ka jingwan ïakynduh jong ngi mynta ka sngi ka long ba hadien lai saw sien ka por mynshuwa ba ngi la wad ha ka EC kaba rim mynshuwa, ba halor ka ïadei bad ka labour license jong ki driver bar jylla kiba kamai hapoh ka jylla jong ngi. Te kaei kaba ngi kynduh ka long ba ha kine ki snem kiba la leit, ka long ba kane ka EC kaba rim ka khlem leh ei ei ka jingkyrpad jong ngi mo. Wat lai sien ngi la wan ïakynduh ïa ki ruh, hooid, ngim lah ban len, la don ka jingtalasi kaba shisien ha u bnai September, 25 tarik. Hynrei hadien katu ka jingtalasi la don sha kata ka jingkynjah shipor ha ki ar sngi lai sngi. Tang hapoh saw sngi san sngi pat de ki la mih kamai biang. Te kaei ba na ka liang jong ka seng ka jong ngi hadien shi bnai ba ngi la, hadien shi bnai na katu ka tarik kaba ki la checking, ngi la wan ïakynduh biang ïa i EM in charge. Hynrei haba ngi la wan ïakynduh, ngi khlem ïoh ban ïakynduh ïa i. Ngi la shu ïoh ban ïakren lyngba ka phone call. I EM i la pynpaw ba i ong i khlem pat ïoh ka report na ki enforcement. Te kaei ka jinglyngngoh na ka liang jong ka seng jong ngi ka long ba haduh hadien shi bnai ruh kam pat don kata ka report kaba na ka liang ki enforcement kim lah ban ai ïa i EM ba dei peit ïa kane ka labour. Te ngi sngew pynpaw sha kata ka jingsngewdiaw kan na ka liang ka seng mo. Bad kumtu hi hadien tang katto katne ka la wan noh pat kane ka election MDC. Te kumtu hi ka la kut noh kumtu, te na ka liang ka seng jong ngi mynta ka sngi ba dei da ka jingsngewkhia ïa kane ka bynta, ka la wan ban ïakynduh ïa i EM ba thymmai, i Bah Winston Tony Lyngdoh. Te kaei kaba sngewtynnat ka long ba na ka liang jong i i ong ba in sa shim khia ïa kane. Bad ngi pdiang ïa kata namar ka EC jong i ka long kaba dang ïaid mynta tang shi bnai tam. Te kam dei kaba suk ba kin peit ïa ki jingdonkam baroh kiba ka EC kaba rim ka la leh ne ha ka EC kaba kano kaba kylla kano kaba ba kin peit ïa kata kam dei kaba suk ha shi bnai ka EC jong ki. Bad ngi ngeit skhem ba ha kane ka EC kaba thymmai nga tharai kaei kaba ngi kum ka seng ngi kwah nga tharai kan don ka jinghun lane kata ka jingpyrshang na ka liang jong ki ba kin leh ïa kaba donkam. Lehse phi ki driver. Thik ngim lah ban ai kata kan ngut tang ba long ba ki la bun phi, ki la bun namar ba ngan ong ïa phi phin peit mynta mo kum u dkhar ba die Alumuri. U die la die saw snem san snem hadien wanrah sa pyrsa u. Hadien nangtu wanrah sa u khun jong u. Te kine ki driver bar jylla mynta hangne hapoh jylla jong ngi ki leh kane kajuh ka system. Ki wan lade nangta sa wanrah sa pyrsa ki wanrah sa u khun jong ki. Ki pynshah sngewthuh ïa nangta kat nang ïaid ka por te. Ki wan ïalam kiba ha ïing te ki la nang ïalam nang ïalam. Te kum ngi pat de ki trai jylla ka long mynta ki kat nang ïaid ka por ha ka pyrthei kyrduh kam kyrduh jam mynta phi i. Te teng teng kawei na kiba ñiah kali kamai ka dei kawei na ka lad ïoh kam ïoh jam. Da ka jingdon jong kine ki bar jylla ka pynduh kam duh jam noh ki khun samla ka jong ngi mo. Bad teng teng ba ngi Khasi ngi duh kali mynta ba ngin ïoh biang ka shim por ar bnai lai bnai. Hynrei ki dkhar pat lada ki duh kali mynta tang saw sngi san sngi ki la ïoh. Te kata lehse, kata lehse ngan ong lehse kaba ki trai kali ki pan ka bai malik lehse kaba rem ruh ki lah ban ai namar phi shu sha ka jaka ki kim ïoh kamai kajih ba biang. Ki ïoh kamai suk hangne trai kata ruh ka lah ban dei kawei ka daw. Te kum ka seng hi ngi kwah ba kumta kem lehse kum shu ong da kum na District Council ka dei kawei. Kawei kawei ba dei peit kane bynta ka ngi sngew ngi kyrpad jur ba kin leh ba kin kyrmen skhem ruh kum ong phi mynne ba kane ka EC kaba thymmai kumba ngi kynduh kumta i EM in charge ba i ong ba ai por ïa ngi namar ba tang hini i por ba lyngkot te nga ngeit ba kumba i la kular ïa ngi da ka jingkyrmen skhem i ngeit ba kine ki baroh khoit kin long ki ba ïaid beit hadien.